Yoroy try para bangit sa sisin pat hagan ni sgi ai ku play fi. Ban inget scam play yo ban kerkui fi ka fidang skap bat charge score ka ktien ka jong play. Ban ai ku play fi na galian juga wa BAIM ba macam tiyo gi kamla ban don bat fi kidon ki kam juga jing shakri re kani ka sgi la ban rak pat chapi kani ka kubor sa sisin pat nginya pai bat ni na ka ktien jong play hagan ni ka sgi bo play yo ban kerku na ka kitab sam kalanong ka ba live sound berkat ka bakat kendai ni ka khot akwa banya benta ha ke ni ke sngi bau blame yo ban yalam bat penchat por yang banya pi ko ong kum ni ki jingjin jar u bahak ki long shibon reu try pelat naki baro kini ni ke ktien jong play ka ba pen ken mau yang banya pi ba baro ubri u budan ha ke ni ka sla protek ya shibon ki ji genduk jang ka jing em compare kala belong u bangit la ni u bangit Retang kawai kedan ka jing shisha ka bangi hapan smoto dada pila ngai hau try jisu kumundong pedem haba fiya kendu igi jing ha ka jingem fiya syam igi tma ha ka jingem ka jong pi ka bamal laga sni pitip ya gane kawai ka jing shisha ba kadan ka ktien jong blay ka babat scam ya ka jinget ka jong pi pinget bau blay ula ban le igi kamba ha ka jingem ka jong pi bala dang imi kendu igi ni jing ha ka jingem ka jongi ladang imi syam igi ni jing tengku jaga jing la ni ka bangi syam man ka sgi ka bangyat ha ka jingem ka jongi nginam la ban pai show blay dalele ru namar ngitip ko boong ka ktien jong blay na ujob ka nong ka bakat saw briu baro mo udap ta ki jing jan bala khana ka briu ban ngi hapan sotu ya gani ka bau blay u ai ngai pi ka bangin sotu ba bala kha gani ka do ngidon bet ka jing jan tu nya pai na ujob ha gani ka pot un batai ngi na gani ka nong ka bakat saw ka khat ka banikong ka ong kum ni briu bala khana ka briu ulong ba khndiat ka sngi bat ubadap da ka jing jan balay bau briu hak banyat la bagi jing jar jang ka jing ka banikong nya ban sotu bau blay uthawi na kani ka do bertha bat kani ka do bertha ka bau blay uthawi ngai pi ka de ka bam don bor na ladihi ka bangi hap ban sha ha ka jing shna ka jong ublay ni hap ban smotu ngi de ban ya yi ka jing kendo jang ka jing ki babon kala belong ha ka yeng ka sam kala belong ka jing ka shimet kala belong ha ka jing shakri kala belong ha ki kam kala belong ha ka nu ka benta ka bangin hapan smutu bau blay kwa ban pen bau long ba kraw aga jingem ka jong pi ka ai ka ba pi shem ka jing jong pi compare retang ka we ka long haba piat bat pi shania hau blay tip ya gani ka we ko ba ong ka sam life sound ka ba khandai ong ka jing jar dum ba ka long shibun drive light no yaki maro ki ba kumno drive light yaki taken ki ba shania bat ki ba IT lot how blay den de ka dang ngi smutu habangi kendu igi jinge juga jingem ka de kata ka ba pulongi ka benta ka bangin pai kmat show blay ka sam ka kren shai ka lanong ka ba ar pulai ka ambon pun pai no ya ka lenti bang man baro shaka hop ba de ka dang ngi haban smutu ba ka wei pu wei ka jingya lenti ka jong ubrio udan lagi jong ki jinge kendu jong ka jingem la da ulong beduk ne berus pa udan bet ki jinge sham ki daw ki ban pulong yu ban pai sha ublay bari tiap ba ubrio la da undan ka jing jar ulong berserong udan kata ka jing skola udan kata ka jing skomeng udan kata ka jing skobiam udan kata ka jing tiplut ha ka jingem ka jong u nrei ha ka kutla ka ba undan lenti shu da kumwei udan gani ka donut ya ka ban pandemi la di ban wat ya ublay kata ka de yi kita ki ba shania ublay ki ba ya ba ublay le si ha ka jing em ka jong ki ka ba ki kendo ha ba ki mat e ka jing ju ka jing em ha ba ki pai show ublay ki don bet e ka jing pelat khendiat pat e ki bri ki bang pat tip ya ublay ka bang akwa pa ya tu ipi kidan ki bri ki bang pat tip ya ublay le si wala da ki ong ngila long kristan ro nre na mar ba ki pat yang you try ko munong pun em le si ki ya le ba ki jing jong ka jing em ha ba ka wan ka thma ha ka jing em ka baning kong ki wat e ka jing rap na ki dong le bertong ki wat ka jing rap na neng wa na rom ki wat ka jing rap na ka diang na ka mon nre kani ka mon ra e ka jing hun ka do no jong ki kim mon ra e ka juwa ka jing jong ki kinam yo e ki kamba ha ka jing jing namar kam dan ka jing ular ha ka ktien ka jong blay ka ktien jong blay ko ong tang kita ki bo khot ha ka kerteng ka jong u un penem un penkhia un polai un le ki kamba Bane de ka daw ngi don kam ban smooth hu ye ka way haba pi one show play haba pi kan do i ka jing e ka jing em ma pi la i thu yo play ko munong penem diang yu
play hai ka jing em jo phi tip bo long utrai hai ka jing phi ha fi kan do ik jing fi kan do ik eriong ki thma hai ka jing em ka don ka jing suk ka bo play usan shan hai ka jing em bo jong phi den de ka dang so what ki kuslai wanam shapting nama ngalong play jong phi nganya le ka thma jong phi nganya dai phi ngan plat ya phi ngan betelenti phi na phi long ki khon ki jonga phi long ki bri ki jonga bai de ka daw ke ga ba kwa pen sula de fi ko ki porlok be it le si phim pat yo you try ka jing em what you play ha ga ni ka si cut you play ka jing em jong phi ba ha phi cut ka kerteng ka jong play un le ye ke ki bathmai ha ka jing phi na ma ka tien jo play ong ha kmi ngan le ka bathmai kan mi no na ba phim tip na mar gi tip ba ki jing ke shimet jong bri nan bala ban smooth thu ndai tip ye ka ni ka wai play tip ye phi utip ya ka do anu jong phi utip ya ka jing khia jong phi utip ya ka jing don kam jong phi utip ya ka ka ban sawan hai ka jing em jong phi de ta ka daw ka tin jom le ka khot ngai phi bangin one ban bread out try ka jing kit jungi ban bread out try ka jing bom la jungi ban shania out try ban it lut ban nget ka tien ka balong ka tien ka ba ai ngi ka jing kermen hai ka jing em ka ba put jong ka jing em ka jungi ba de ka daw play ubang ishakri de play jungi kamba de new play uba ka khmat ka ju ka long shiki bhok de ka daw sam play start puli ka khot ka ba kham sheneng ki ba shakmat ki kren shai ki ang ba ki khmat tu try ki long shiki bhok u yo snow ka jing duai jong ki ka ba mut ha fi let ka do nut ha ba fi wat yo play ka la ban long marway ka la ban long ka ying ka la ban long ba ki parlok ka la ban long ka nu ka jing shan fi ha fi let ka do nut a khmat jong play unom eno ye fi unam lendet ye fi unjuba ye ka jingem ka jong fi den de ka da new play de play ju ki kamba ubangi shakri u de new play ubale iki ki bathmai hai ka jingem bai de ka da mi smothu habangi one how play mi long tang ka do bertha ka bo play un snador ye ka jingem jangi balengi ya ki jing namar play kwa ban snador ringi play kwa ban pen bahai ngi play kwa ban long ngi ka jingkal khu shiki wai bangila ban long ka jingkal khu shiki wai kumnu pila ban ai ka nuksa kumnu pila ban long ka jingkal khu la da phim yat la ma ka jing snador ka jong play dei dei ka daw tip ikani ka wai ha ba ki one ki thma ka jing ki one ki jing ka jing kum ki khon ki plus use pa ka jong play one nom pet kluman one nom mare dei shong khop ban kan tang yela di sha bo blay un le ki jing snai ka jena phi sha bo blay thau thmai phi sha bo blay un pli ki jing khang ki jing kar khu lamba jong phi sha bo blay un le ki ba kraw ha ka jing em ka jong phi baro ki porlok le si ki bang pat yang yu try a vi kan doi ki jing phi ngo bo phim la ban yeng dengan khot i phiru ba phin one ha ka jing yang yu try ka nong pat em sha bo blay nya le ka thma jong phi sha bo blay un thau thmai ka jing na phi sha bo blay un thau thmai ka yeng ka jong phi phini ki ba thmai hai ka jing em ka jong phi den de ka daw ka tien jong play ka ong le si phila ban ya lam ka jing kar do jo ka jing em phila ban ya lam ka jing dak rang phila ban ya lam ka jing pang hai ka jing em tip ye ka ni ka way ba blay un le iki ki ba crown hai ka jing em ka jong phi ka bible ka ong ba ki sing sam la ki kar do ban kan chat ngan ne ki ba wat yo try ki nam kar do ai ka ba ba ka la ban long ka yo ka kot ka la ban long ka jing kot jing khia ka la ban long ha ka jing pun thmai ka yin ka sam ka la ban long ka jing em bu shimet jong phi ha ba phi one ban wat yo play pinam du nong am pin yo nong ka ba crown ha ka jing em jong phi parlok ba it ngit scam bai ni ktin ni banga ai phi ha ka ni ka sngi bai don ka ai ka bo play kwa ban ra e ka jing em ka jong phi le se ka jing em jong phi ka la put la pisco ba kani ka ba khat lo jang ka jing em ka ba ngam sku don min toy ban em ka ni ka prothai ka jing jan jar ka bala bat e ka jing em ka jonga ngai e ka ni ka sngi la da fin khot yo try la da fin one hajan jong play un one hajan jong phi la da fin bread e ka jing kit how play un shan ya phi la da fin yat ba du play phi e ka jing plat ka ba kra den de ka daw play khot e nga ba de phi ha ka ni ka sngi ban le ya ki ba kra ha ka jing em ka jong phi den de ka daw ha ba om ka jing jan jar ki bu bun utrai upelat yaki ka ba mot bet am fi one how play fi tip ba de tang ha u ba ki ki ba crow kin long ha ga jing em ka jong fi par lok ba it compare ka ko fi ya len ti la da fi de ba ngai de bum pat ngai re ga ni ga sngi ha ba fi one show utrai ha fi khot ka kerteng ka jong play ha kerteng ka jong udan ka jing pen em ha kerteng ka jong udan ka jing sok ha kerteng ka jong udan ka kamba ha kerteng ka jong udan ki ba thmai ki ba un le ha ga jing em
ka jong fi ide kan tin bang kwa ban slok hagan ni ski ban ngai scam bo blay un kal khu ya fi ngi twai hagan ni ski bo blay un ra e ga jing em jong fi ya ka ban thau thmai ya ka ban le ki bu thmai ha ka jing ya ti ka jong fi ban ngai ba la phi ngai ya ga jing duai ka bangin duai ga ni ka por pdi bagi ba crowd ki kamba kinja ha kita ki bangai de ka daw ngi twai bat phi ha ga ni ka klip man ka ni ka por ka ba manta try ba it ni wan ban ai ngo i ga ni ka tien jung mai ka ba pen kan mau ngi ko try ba brio baro bala kha ha ga ni ka pur thai ulong balang kot ki sngi bat badap de ka jing ja try ngi tip ba ni ki jing ja ra ba ngi phai ha me pelat no ki baro ablai ban me ai ngi ka jing kremen ka jing em me ai ngi ka jing lat lut me ai ngi ka jing so me ai ngi ka jing em ka badon ka jing kremen ko try namar ka kerteng ka jeme ka long ka ba crown ka ba mele ki ba thumai ki ba nyemla ban yu i nyemla ban prokhan nyemla ban motor ba ki spulong lingo ingi ban ngi don da ka donut ka sngongu ye me ko try ya rap ye ka jing em ki brio ki jeme ko try ki badon pene ka jing e je ka jing em la ka de ka ba shimet la de ka ying la ka de ka jing ya lenti ha ka jing tray jing ta ha ka kam ka jam men pli ki jing khang ju ki kamba nam da jong ki ko try la de ka don pene ka jing pang ru ha ka ni ka por ablay compare kay kabaki kendo aga met juki lesi kila do jingkermen ni ki doctor ki snowbom dan jing mentoy gani ka jingem ringi tip tay ni ka way but then one pie shame melong ka jingkermen nam da jonki ai ba ka jing sup ka jame ka long ka jingker khu but ki kamba ka jame ki long hagi khol ki hot berteng ka jame dry ka jing sup men long Ryngkat hagi ka sui nam da ki brave jame nam da ka buram ka jame mantas ki bang jukot amen amen Perlok bait i ai ku play fi sa sisian ni baro kinong pek baru play jo gajing sopun ke ku fi afi dan kam gajing wai ni gajing slok fila ban sa phone hagi ni number ni ai ke screen baru play unang ke ku fi hagi por baro jang gajing em mentas ki bang jukot amen